begini beri lawan kita mau ban tak di ping ni hapnya wood di pastor banyak should doi boleh unyele ini ni doi apa mesim je doi mo doi hak tak puas hak tak jekren kini le ara tiar hiban tak tin Kenya pastor ni gindi tu pun China pi ni di ben stu kamla ben long tang kawai ka jing sensyar kawai ka niam ni di ben ailat bet bandan par khoj bakumbong fi mene ni syakri lang hakawai keri ni it lang kum spara kan kabalang ji syakri bani kesul juga ji tu lupa syah ka ji sensyar mentak menungan keli yo kinong sensyar ke ega baki kini ban ajung ken lain ban aju ba dan ngaba dengan ala adap shim naki ya ke ega ban pen kebum ya ki bon ki bashim bakenrei ha ka drugs ki di ki kristan lut balai KR Enterprises kejakaan dapat bagi custom sofa ke phila ban order bat yo 10% Christmas offer hadu ap santri Disember arjar pesan hang ni phila ban design shuki lejong bat yo ru ika warranty nadu sisnem hadu sansnem kempi lemba ka free delivery kontak numenta hakini number na bagi shuki bagi interior design solution tang KR Enterprises Irshad Shillong Pastor kublai shibun bapiwan hang ni hapo studio jong Forefront Media ngada komen bah ya ledi baru kumjuk kani ka team Forefront Media bapi dan dekat bangi pi pelai ke por jong pi di Pastor Shan ren tethiang de num de to lo bot sung yang abakla ban pronounce ya kajat jong pi mo Pastor nan sedang directly mo namar kalong very casual kani ka jing ya kren hapdeng jong a jong pi le se ka di ka sin ka baning kong ngasukwa ban kren fi kwe pastor ka di kani ka church bapi bapi pet mapi ka dan hai aning kong ai ko blei phiru ba Christopher bar kum juru I kong iban iba le kendo kong ka dia jang ka media house ne aku blei ba fia wearing abang ni don ban tabat fia kan ji shakri ni singa kenya ka ji shakri mar ka long kom tahi kan ji shakri jo fia ji shakri jo ha kade ti kong ba fikli ji kli ka balang ka banga nga syara nga shakri te ho ngawan ka balang bangi kho ka balang Jesus Christ ni Church of Jesus Christ ni don ka ni ri hi ba we menta tangba ka banga syara mangabare kam ka kentot hi ka don ka balang apo resam fia ba fi kami tip de sa school Christian Academy di school ka balang ji te ho na shakmat la syara ka di pastor scanner ya hadin ba ii apo sya ba kut jong ka jong syara ngala simti la wan ban syara ba mangai to balang sa ai le dia pastor mentang sa ang teh po langkerding mingi blok tu te he san de jiao tangba ayom kala kalangi po sya po langkerding ta kani ka jinglong pastor ngiat nadu ka por school jumpi ya le nyok nadu ka por school hai village school ngalik kindergarten janga di po tiny tots atau kemelalong bolong nga ho mensua dang dan fire brigade ho Mrs. Sel ndai nang tunga sa po sya po kidis corner hado class 5 nado 1 nado 5 kidis corner ka por fidan kisi mapi idang dan num dan I kong Sheila ho I kemi jong Brian wala. Brian ho yeah she was the principal they had class 5 then the class 6 had class 10 bang sa wan chini sya po government boys high school ni po lom din jiri dengan pendap yang matric jangan apa government boys hadin nang tupan ini tu kijing puling sebeteng nasa pendap pre university na po Shillong College pendap bachelor's yang arut na Shillong College nasa pendap masters na po ni ho mentang sa buat pada kijing penkrek kijing syakri pendap kijing puling pada theology jangan na po Dallas Texas apa the US Shillong ka ai ngoi ublai kadai tang kijing le phala kijing lelenti kijing ublai ka bo ibet ban sha nga ban long equip long train ha ri ba boleh lihat penon kam ban kre kijing jangan pada syakri kan jinglong pastor long pipi ong mentan village shawani Dallas syapo US ken ti katu ka calling jong pi yo calling ma pi dinum de yes hatu usnem ayu katu that's a very interesting question ha ka por ba ngadang Lake Pre University kadi snem ka ba kijing jangan kadang long kulmar sya ha ka por ba Lake second year jangan Pre University mensuam dan 11 12 Pre University ya por bang de first year here towards the end of that first year ngadon kani ka encounter ba ublai hi ka ba kijing jangan ka cakap ka bang along very frustrated along desperate mensuam mo ya hana kata ka ba ublai yo ni kendo ban kata enga ban phau thamai ka jim jangan abang yo ban ma de ji ke jong ublai ho Christ so
But nado kata hi ba pen khapat ni ka jing jonga ka wan kan ni ka jing kentu ba kawan kan ni ka jing song thu ba blei khot te nga. But ka ba ningkong hi ka ba play gi khmat jonga ka long ba ni gi jai beria. Ba ni gi jai beria kum ba blei wi ki. Blei wi pala di gi jai beria. Baru blei ku ban pen gi jai beria. Kata lapan kha ka do jonga kata ka por. Ba nado ta ka por song thu ba blei khot yang ngasih kata ka jing syakri ka gospel jonga hima ya ka ba ngatip bada kata kalian tinggi jet beri kilak banwan banman ya kejemput em. But de hang tah bangaya keren bai pasor ba jingi pasas kena. Dia mi ong to ya jadi bahak musenran lalu beli lokot ipi beli spens kamera ka por beli serong saya tak syakri. Dia kata kalau nadu kata ka por bang selek mau ipi syakri jupule almost 7 years. Ngapa dia ipi jupule ng don hapok ka syakri pok ka palang bai ka jilong senran kita baru koin la dia kata por ba kalau dia por ni ben krep pada nam ta ka cara ben pastor dengan selit cita support ka jaka ka bagi ka Christ for Nation support Dallas Texas. Kalau lu stay. Dabar beli baik mo. Beli da ong US mo. Long hakatu ko por ba filet pi wat menta kala per bak labak ken. Long nam ta jonga ti US kala long kum kidan ki tamasa babun o per. Long kumbangai i syakiri parengen. Satu bunsin hapo ki jaka long ngaru ngala dan sipor ngala let kata ka jing aingu jong try ka banga poi house name arjar kan riu ko banga i Australia syateiru ngayu i bakibun ki detang ki bala kham temen ki kena samla kimdan hapo kini ki jaka ba syakri ble kin syakri ki temen hatu filap kilong kum kitu kidan Ya along of course ni shimnya history juga jinglong juga negari khamtam ka ri Amerika. Gari ka bala lepan peniang ya ka hebet di nongrim juga jinglong kustan sih. Hakita ki por baki founding fathers mo juga tu gari. Ye itu ki generation ki ba let ban sedang ya kata gari da kata ka jing thu pa ba kanong gari bala pan seng nongrim ki nongrim juga ketien jublai. Kila penon kami ya ketien jublai. Bani ihi bet ki eki berkhoi beri bagi secara pokok mereka kilong kiba laseng nong rembet na ki eki berkhoi kiba yo ek blueprint naka Bible la kalong ka system juga jing secara ki baro ki judicial system juga ki baro ka takar komlong juga ri pinrei ka diaw kalong ba ndla apoi gini por hadu bangalit mangaru kadang somehow kadang don kani ka jing persam sim juga jing pestan ka badang UI hakari hakaru koma ka ba ngidang i babon ki benta Henry hakini ki life husam ki mental ni let's say maybe more than 25 years ka ri la kalapak ba hari mereka kam disu ujo ri ba nga jutip ka apa ba em nga shong sa haka isnam ki babun nga shong sa do ri kala haka emlang hakata ka long beriman beriu kala hakata ka jinglong juga emlang salang kala khamtam haka bidi ba ka ba pi amopi ka jingtip yu blai kan kala lalong ka ba lahir do kata but ki ong ya kam ta it is a post Christian nation so post Christian kamot kata ka bala pasam sim da jong stan katu kala kun ta kala wan chak ayam kabala nang pasam sim di we pat ki jinglang bra ti pastor menta pi ong kum katu ka post Christian nation menta phim shemba namar mangi hang niru hapo ka jala jong niru ngiling ni sutana ban but tendeng ya ki ka bawan ra na syabar tu wa ka ketien ru bengi bun bengi keren hang niru kelang hapo ki school ni wat dengi syong taksiru keren syu da ketien kasi ni keren da ketien pareng ti menta hatu niru suki kala sedang duna katu ka jing syakri belong kumaong ka jinglong kristan kata is a very kalong kemat ka ba long valid bahamo ka fi amopi namar ni kum ka jelahi khamtam ni shim yang ni khasi jentia ka gospel kala wan chini jan aspas nem kamot ka jinglong kristan kam disyu ka batang sipateng apateng lai pateng la agi pateng tingil adon mentah ka jingnya inti jo ka jinglong ka jela ka bahagi ni ilom jingi ngila shulong ki generational Christians ni la long nominal na shulong tang kaniam korkom te la long kalau shulong be kalau syuhar pateng ha korkom ka bom mdadi e shude ki nongrim jo ka jishamen sim la shulong kristan tang ba om la shupong uniform kristan na tang si ong yi banget yi banget bang sarang ong ju khot kristan ni namar ba saudia namar ngila khot ni de ban im bang ni ban long te dei dari ngim long ya kata ke ba ka to ka kerteng ka kedo ba ka tho kalong ka jingjak borom yo blain ko ye kalong kata ka jinglong ngim misrepresent pedete ya ka ta ka ba khot ngim ngino kinong mi khmat ya ka kata kalong kani ka jinget ka balong ka berat ba do kata
kemudian haka ya bor ban san pelong ya ka jinglong ha gibriyo kaba gibriyo kilaban ime ka GM kaba rat ba shisha namar ndala im yang ni ka GM ko madiban im hi ngange di tangkata sya ba ka jingkarban ya ka nunu gari ya ka nunu ka jai briyo gari ba ka jai briyo ka syam ya ka nong rem ka balong ka skam ka bom jukot how blay hi da ka ktian ka jongo gari ba syangane Pila ban pet na katu ka passage namar pila ora Bible ni ngila ban pet ru kendiat ki passage ki badan but halor jung katu ngila ban pliu jingmut ru adi na bod di pastor ti yalik biang stu ka Dallas sa US kanu senam bidan hang tu Apo bang puli apa school dan license apo Dallas kemudian kijing puli jang theology por ko ento ngalek internship ru bat kidang ki balang bang sakri hang to yang rin la dep nang to ka don ka jing prelat bang ni beteng mande ka internship bat ka we ka balang apo Southern California apo Los Angeles area shidi tha dengan mas ndep hing la le chata ban lej ban yo gain ki experience mo kami dei bat ki sakri ha ri ka ba wala ruspa abha ini ki egi berkhoi beri berji sakri ya kan ka jinge kestan kan but ngala ken shai gitu sistem ki ba kan sai ba ki ba kodor hado kata namar kila san pelong yang ha ba de bat ka nongrem khamtam ka banga ngadon ka nongrem ba kam de ya ka egi ba don hangtai ka nongrem ba ka de egi ba don hakti jong blai mar ngi iplen ka egi ba ka ba ngala panwan ra pada sala ka jong kari kam de ka rukom ka dustur ka bron sitai ke bangala panwan ra sala ka jong kari ka ki nongrem ki ba bom jukot ki bayai ne ki bangala yo ban sha bala piang ni ki sagri jong blai pere ki ba blai la panon kam ban san pelong kita ka jim jonga mar kitab le ki long ki nongrem jong hima ka jong blai ki ba transcend le ni ki ba la ban kuat ban kata lo di ki jat ki kenja beri ki ri ki snong baro fi dan kita ki experience fidan pastor ki balong ba ba ka jing im jupi hapor fidan state US pila syam ki ka balong ka ba ya pi nang ko bangi le chikanu no ri ba thamai nong ka jingko ka long lupa ka bakhra nomor ba pisuthu ka culture ma ka pher ka rukom ka dustur juki nong setai mengi sini ka bam ka di ka rukom long juki breo ka rukom long jage berkhoi hindrei so ai phi ka nusa ka we mengi ngi wan ka ri ka balong dang de ha to por de ka dang de just beginning as a developing nation mo ka ri ba nang sedang ban kio ka tre ka ta phe ka kon ka bomot nakaliang juki economy ngile chakari ba ngimla ba ni kampe ngimla ni no jor dia nasungu iblay bera denti blay ublay ngai kala bang yo ya ka amin ya ka scholarship gi sponsor nga snam ka baningkong bangala ban puli ya ka snam ka baningkong ya ka snam ka ba poita coba ada uji puli nga sa baningkong ublay bu orang no janga ba ngari ban shania hawo ba mangandai ban ngai hu ublay unlong mu bolong tolong janga ban pendap gi jing puli gi basa ban perkhat ya kata ba de kala along ka jingkop ka kraw ni wa kraw tam ong kumnungan le kata ngam dan jing kersan EVM yala dia lanyo da di bangayo yang scholarship ngan pan di sana yang se sinong la jong nda poisa ta indi filap ha ba kana di lang long tang i pho tengga tamo di su thu long kata ko subo ai phe kata kan usa namar ba ka sno ba ke ibu bleu le jam jang ban san pelong ya jinget janga dia hada por ngapun ko ong to able ler me ong bang de ban le kata bang nget yang shania ame nget shania ame dia ngong kumno pan ubli ong shania ngan pli ngai kelenti ngan pli ngai kelan dia kum tahi kat ba poi tak cak ba ko jung snam dia ka yo kalat ba hapo kejing puli ka ri ka sarkar jang ri mereka ki ayangi ya kan ni kejing la bangin yo ya jing bet ban tre shabar campus tengah yo ya kata ka permission ban tre part time as a student pada kan ban kersan ya le dia kata kalat dia ri ngan tre pada sport mereka fin tre pim dan kali pim lam ni sunoro tengok ngan dek tu ngan tre kumno kum tahu beli punya kendo igi beri berap yang akiba ai ban kit yang acak bekas mengali tre kan hadu ba por ba ublehi syukran sigi beri bagi ai ngara ka kali sunan kali hoi kali bang yo ban penon kam yo banyak lek tre wan tre kata kalau bit dakal jingker ku blai dakal ti blai bang ngayo ban kersan pada le dia da kita kilenti ban ndre tangkat ta pada patai bisu tu mo ndre uble ki kam bai ba phlai sangam hapor badi ban lek ban siwi ki by school by pulia junga hapor bakut banai ba khon kidong ki por ki ngam tip mano lanang don balang lek ban buah pok account junga pok ka jaka badi balik siwi by school kumta ki kam ba dollars ya in dollars in dollars everything was in dollars kata pada kalau pan kra ka jingai ban nge chi sha ba ban chani a uble ba khot nga ulong uble bala ban pendap ban penbit ban penbiang kum kita kilenti ban pen kreat namar kita pada ki san pelong ya kata ka ba mentang ayat nanti ha ka jing syakri ngadon sinero dan ka wiru ka jing syakri bangalian ma bangalat na le ni kat ka jing syakri mentang ka di ban chani a uble ba ai ka jing tho pau pala kan ben lai ta
Kita mersun ong pi mentan ba hidden setay ni. Tiban kum ngali tetep ngandang wanum man syu sini layo ka kali layo ka takas namar beli sin la ong all adan si US te la ong be la shom ni setay kin namar beli ngila long ka jingyo i jungi ka i ka do fi ni sutanat iki bang i da ka khamat na jong kum kita ki dukan ki babam ki bitanan ki kali lani ting ting we are also lani ngala bonong sa katar bang an habong hang ni kin ni tanat yaki kenteiru chete te long ngim isu nginong jaj bagadi ka kentei ka bal doli de ngilai tanat no te pastor ngamut kali ni mo banlong pastor how many years like it takes how many years ka simpor ka no fiong hi Kat kasong kata mla masyu ong mga mano na kajian ti siya kajian ti. O ki kun hon balang kidan lala karo komo. Mangi tingi ya nanti na kabang ya sharai. Ban itu ya kajing khot kajung blay, ya kajing ai kajung blay. Bat ya ka ta ka jing shakri bo blay wa shi bre. Ti lagi de kalenti bagi lek ka Bible school kam no lai snem ha Bible college kindan. Di kala wanang tu sa ha internship kidan arsnem minimum arsnem. Haka kan hon bangi ngidon dia hadian ketu internship kemudian in saya ya nanti bagi ban penting na bala biang la bit nak yang baro kemudian but character but gifting but skills but knowledge but kita ki baro khot ki bobleu udon kam penon kam ba gilalong ki ba lapen biang bha khanang ba hab kirung sing shakri gilalong fully prepared ketu mentan fikren character ketu gede kawi ba pastor ngakwa ban keren ba ngila asdang banduna ha ka jinglong briu ka jungi ha ka akor buram ha ka jingla ban ya dei para briu kum hangni hapok gari jungi kin ti kum ka jinglong pastor jong phi hang tei manta bat akini ki ban menta ki snem pi syam ba ka jinglong pastor menta kalong kumnu bat menshwa kalong kumnu menta ban menshwa ti shan de sushimi bet na ka norm blay ka jing khot ka jung blay ya baro in terms of ka jinglong jing im hi ka bareu blay ka de ka jing khot ya baro ki ba wan cha ka ta ka jinglong ki nombot ki jong chris pilong pastor ne pilong ki ba tre ka media ne pi tre ya ka sarkar ne pi tre ya ki NGO sa compare ka character hi ka de ka jinglong ka ba ublay ukwa e hi ba hangi baro nginyo man pediang ya ta ka jinglong ka bawan ngi khasiling shong pha utu breu blay mo kata ka jinglong reu blay kari ka jinglong ka ba lawan na ka jaka jo ka jing long bala san pelong lagi nong rem blay ya kata ka rukom em ka ban pasat ya ka jinglong ka jung blay hab imba jing te kamut pastoru ka ju hi ka qualification ka ba dei hi ya nunu breu balong nong mikmat ya ukris ha kan ka sphere ndi ban ong ban pen pair ba udai pastor kamut ka compare ka ho ka don kata ka jing khot bat kata ka jing a jing khen ka ba kham sheneng yangi ba shakri ha ka kam jung koran namar ba Paul Crenshai ha sithi mutho su Timothy bolong nong sharai ya ka balang ka ba hapo Ephesus ya kita ki eki bolong ki criteria sene kita ki bolong ki asylum nanti ya kita ki eki ba unong sharai de banong kamot kitu ki eki ba long ki ba define ki ba batai ya kita ka eki ba ubrio ba chakri ko unong sharai udi banong la kalong ha ka be de ba ka jidei para brio la long ha be de ning kong halayang hala sambat ki kurem ba ki khon lalu habedi kita kepada kita hak senong katau bedi hak emlang salang hak balang dia kamot ngidei ban long kinong mi khmat kepada kata ka jinglong GM hi ngim dei nang kinong ai khubor ngi im ya ka khubor baka khubor kalong GM kalong musim sho hangi dia hang ta baka bangi ngi kren hi kai kadonya ka authority baka donya ka bor ban la ban kata ki bere ro kai pastor presiden jong ka All India Church of Jesus Christ dei pila syang perthei mo kumbang ila stu maneru kadan dan kini ke jaka lani hak nu ke jela ke ba ba pila julap ne em daladi kuma kalong kari jingi ka kalam ham ta kari India kawan chari ba ha habedi ba kam tam bedi ba jingai mangi ba yudan hang ni let's say nimpa da sung tho ya kata hare nga ra shuleng ra shwani ki jela ki bashate chu ai nuksam ka UP Bihar Rajasthan kini giri ki ba kini ki jela manong ki bala nang pelong di an kum kini kami anti conversion bills conversion laws kiba ki penon kami ki bere bet ban penon kami be hakor kom ban chukuno bakla ya ki bangi kestan ban bu ki hapo ki yang bendi mentang ki babu on ki spa di hajar pastor be ki yang ki joki hapo UP
kiberon hayang bendi mar shusha kono bakala bet da kata ka an ba pen kala jubor gibriu shaka jing lokastan mdi bi pen kala jubor rem gibriu giban ban kala hi ban long bengai kastan ban long kinong bo jung kres re namar ba kadon kan ka an pade kipenon kami ka ko kombe kipenon kam bakala kan man la le chaka an pade ka an hi ka yada hi jisha yigini gibriu shaka makanaro shusha set bendi ka kan shap stom kai da kini gilenti tikini jala shigi bakara ni ka jisi shar kham tam ek ba ki don kata ka jingla ba ka jiyo bor na ki bor sin shar hi ti kamon kile kini kin hon gi ba khamlong ki sengi bangi i ki pen shitom bhai ka ya ka balang kastan ha ni por ta te ni dwai ni pada ngim di bele da ka do ba snam ni dwai ba ni i bere bu bli punon kam ya ka jing shitom ha ko man pen khlaim bhai ka balang ha ki tu jala ba ka khlaim ka balang kibangay balawan hang tu kemo kita ai tilu syakim kim dan syu kono beginang long beginang ong tengkai ka jilong kastan jugi la long syakim jing tengkai mar kila buat si shayu blai nak kata baki sung thu e ka dor jo ka jinget ka baki kidon bakal kalong ka jinget ka ba em bakal ka jinget ka ba ko do palat yang yangi ban em si sya kalong kris la ka yap lu kalong ka jemang to kalong do kata manta itu ba buon gi bangay apok kini jelaken Pila judan hakiwi na pedeng jung itu jaka UP pila dan ho ngi mentangi dong si seri po Varanasi iba buon ki chakri ki ba ngiyo banya treng ya kersan ru hoj ba ka kam kalong ka ba ko ba ru ka ta na ma kini jinglong ki ba don hung to ring ai ngoi uble buble wa stan ba i tu ki ba ngi ri bon hang to ki hap hi ka banya ja ka jing start ble hi mar ba kum ba kalong ka por man ta hi en kim sange ba ban ime ka ji ba ban long ka jing pla ba jing sakhi ba su kris ken hagi jaka ba ki tre hagi kam ki ba ki tre de ho ki shap ni stom buon ki shap be ni buona kile kim sha tang makin phashi ro nama bilawan chak jing eksta ki sha penstom wat ban ong rai la merang kwa le parang kwa ban sa hiang sam ha ban len no ekni ka e ba phalangen long hindu biang ban le tang da kata phanang la kadon kata wai gabriel banga ne kendu dang manta dang hapo shibnai maka ye thu ta ka ji thu kum no ba ka yo ban pediang yu kres ka jim joka ka nge ho bat kramat kata ka jing ai ba jim pen ba wale siang na yeng ki ong pet nimla ban priang yakni pan hab ban renounce kam pan haban kan ta yakni ba phalangen nomor phamla shu ban sa ni lar pharang beteng ni ba khon dia kata ka brio ong ba pet ngala yo ban priang yakni sha kanim don ba pan bor ero yang ngala mat ngala itu ni blai wi sha te lada ka de nga ban haban mi ngan mi bat blai un kit clear nga ka ong hiam ta bat karai kata ka jira ka haban mi and she became homeless in sha kalau long don jaga shu teman sa ban re boleh play kala nanti gidon pada kiba boleh penon kam ban yo ban kene ban kudup ban aji syakri ban aja kari ekar kan kata jian ti ba lap ye lod gi bar khon ban bodu kes ka pendap ya kata ka ibu jisu om bala dingi bodu i haban ye lod gi baro dan i bangin dang la ban dang tingkai kani ka jing sakhi ba kani ka jing plajo ni boleh ka ta sha ka don oja man ni shini im suk palan ka jing long stan ni shini ka long shisha ka long ka suk palan tinggal amat ini jadi jumat ka isu ka dor jo ka jing kestan dor jo ka jing kestan kadon ku bi ka kot mangapuli nga de pastor ka kot ya ka the end of India ibarat bhai kot leng kedop u tho ui Punjabi Kushwan Singh kadang puli haki snem arajar khat phra khat khandai hang tu ki tho hi mu ugin Kushwan Singh ong ba India kanam kliap lama da ka jing khun bat India Pakistan ru wong ba kan de kliap lama ru kan de lingba kani ka ai ka thma niam te pi hatu pindadi ba ong manta kani in the context lani kani ba ong religious war lani pek kum manta ngi i kum kadan tu ka kot ngam te piru pila ju kan mau long ka parengin the clash of civilization te hatu ngi judan manta ngi la wan hakatu lakin la de ngi pek ngi tho ya ka history jari India ngi pek ba ka jingwan jinglong jangari syakata ka jinglong kari ka David nang tay na basdang ka bagi founding fathers mo na do Mahatma Gandhi kita baru kagi badan na khmat hi kli i ka idea jo ka India kom ka idea of unity in diversity mo ka jinglong ka way ka jingya phe kat bangi nang khen kor ngi nang nyokor ka ta kari ka nang la ban long kari da kala don ka jing persang jubor nga pe hi ngai i sata ban khnyat i minorities kam tam ek ngi Pakistan ni Muslim ni wi jan nyambar khon syakata ka jaka ka ba kin hab ban yeng ban ong ngin hab ban yeng ban ong ba ngi mla te ban sha ni bar khon te ka kan don hi kan ni ka jing nyot ka jing khnyat kum ong Kushwan Singh
kadang kalau alam kerja tu lupa kata. Ho la ong kum ta phi ba man ta la da ngin kut hakan tma niam te belingin penlong kum ta habo ngilong kum kibriu belingin im kum kibriu. Oh, kata ni pi kata ka long ka jingi kestan ka compare ni wi jingi mon gini wi niam ka ngan ong gini wi di gini niam ka jingi kestan mereka hikai yang ya jingi kai bangin la ban im ya jim ka bangi buat dia jingi kai jong kres kemudian ni ye ba shu ni map ye beles ni ngi dan ni shimbe yang kata ka jingi kai ban ni imbe yang kata ka norem kemudian ni don yang kata ka jingla bangi ya ban ni nget bo ble punon kamu dia kata ro nomor ble hu job dia kata dan re ni don pada kini kin hon niam ki ba melong ta coba mungkin Muslim, mau iba an eye for an eye, be. Kemat entah kemat, you know, kebenaran entah kebenaran entah kan. Tinggi ini tambah kalau kata kan ini kalau niam kaba dan yang katakan jinget bah haka kerteng juga niam hi ki lihat maro ki kemudian yap hiru ki lihat itu berkuan. Jadi lapus tak kamu pius so mentapi, dang menin pi iba jam menta kan ni kejilo pedeng juga India baka Bangladesh berki berkuan. Yang ki development sebenarnya. Jadi gitu ki berkuan ki reality sing to ki siang to ki ba kedo bala ri India kam sumar bha hakurkom sensyar jangka hakurkom long jangka banum push ya kan ni ka jing pasang man pelong jubor ka riba tang ka we nyam ka we rukom ka we dusto ka ya ka bakani ka sarkar wa man ta ka pasang man push ngingim dei te ngakhen pastor ngingim dei te kum China pi ni di ben stu kamla man long tang ka we ka jing sensyar ka we ka nyam ni di ban ailat bet bandan bar khoj bukumbong fi mene ni syakri lang hakaway kari ni lang kum spara kan yo akin long ni David kan mau blay ubat hau ni ro udi blay uba uai ka we ka jing ai te yu khun ben riu ba ta jing ai ba khun ben riu kalau ka mon la yo bunje senadu nama sedang hi wadam ka im kil adon ka mon la yo bikin je bar ublay wat ula mana lupa wat nombam no nuso ublay ubadon boron ikhtiar halor baro umpen kenya le dia marula ayu briwa kamon lajun ladu ublay ubadon boron baro umpen kenya le dia kumno mangingin persyang mangingin chule jubor ban pen kenya kata ke ibu ublay ula kani freedom hine ka jinglak duit hi ka jinglak duit ban mani ne ka jinglak duit ban train ne ka jinglak duit ban sakri ne kat kan ka jinglak duit kadi ka jing ai ibu ublay ai dia kata ka jing ai ibu ublay ai ban ong ba shim jubor mano da kata ka jing persyang ban pendor kam jubor ya ka ikhtiar bagi dan kata kalau ada ka jing kenya ka ikhtiar bina nomor ba ka ikhtiar bagi ngidon la ai bagi sensyarah ko ban preserve ka jing lak jut jong kun ben riu em te long ni ki berkhot kan ni ka jing sensyarah kan ni kari ha sumar ba ni ba buon ha ki ri ka perthe ha ka dan hi ka jing pen khanya kata kamot ka wan ra ya kan ni ka jing sensyarah le ka syar khai bana te ka jing ma kan te pastor fiden any pila juya lingba ki tu ki life threatening experience ki ba e ba ki won lam jing ma ya ka jing em jung piru ni in that sense when ong directly when ong pada dan mano berngem yang of course ha kasi syagri gospel te ngile chi jakang ngile chi shnong kiba ngiladon ki por kiba nadu ko por kata ko por nadu ko por dang den pastor ba ngi pastor kana ni si le ki shnong ki wi shnong ngi asam kini ki north east states mentali ngile ki jala ba per hagitu ki jakati hagitu ki situations ngi don be ka jeng mama nomor ba ni tip ba ki don be ki kalau mentali ki ba page be ki movements ni ini wani te but ni haban sumar ni haban husiar hangta nomor ba kumba pingil UP mata kitu ki bangialet bingi segri mangi ki long lupa ki haban page lupa ki movements ni nomor ki don be ki ban page ban kimi nomor menta PE kan ni ka jeng takti ka jeng penstom ka balong blatant menta ka long kata tere kila don ki por bom chak pada ni kendo nomor hak tu por dang kamlong lak jo kan dia ndak kenya kata ndak don pa wana do ti por pada kini ki nong penstom ti don hiben si sian apa asam kalau menta hak ba yang syakri kumni open ni he syakri ya lap ya gospel ri ki ban tur ki ni ki berion ta ka shnong bat ki pasang ban ong ban penting ngi ban sange ngi ri ki don ki tu ki bar sungtu ikhtian bagi keren maki tigi ongi pastor mbak jingi pe kini ki beri lawan ki temu ban kata akti pi ni ko pi hap ya wood di pastor mbak ni should doi ble unyele ini war tingi doi apa kom sem je doi mo doi hak ta por hak ta jekren kini le ara tiar hiban tak ti ngi ti henry hak ta por ble hi pun kulmar pren juki bre kita ibamut bon kulmar ni ki po ya kulmar ni halagi por pren ki la ya halagi la sedang banyak kulmar pren juki tu utaba ya tu ngi ong pen oma pimentana ni
mar bakani kali kalah pi me fet kum tang yo mat Atau lalong bolong tu ka kana betul Bible jong hakapor mau basna tu ka Babel yes atau por pen kulumare ka kom keren jongki yes ha te kala long kum ta hi piru ti haku tu por fiden sha asam de ka tu por philap tang hang tu hi ni shawai ru no kan ni kalong mentali kala kham menta ka sam lawan chaka por bakal anang perking pha kham tam ne ka jing char ba menta jubor pha la nang ki balang ki bangi bon ki balang asam ti ki bala anang sha profile menta mo ki ni por khoi kan tu li fiden stay asam ni la don but north bank but south bank ki balang ma ban ai precisely ngam la man ai pi menta ndia su ai tang ni hoi approximate ni la don la kom nom no ha po life hotli balang po asam but North Bank, but South Bank juga sama. Dia ngidon ki convention sang tu early ki conventions ki ba ki ya syarai ki terai ki syakri. Dia long mentah kani ka jinglong hapo India kala asam ro kala nang pushata. Kadon bah kani ka ege ba ki pastor ni syakri situ ki sya bodian bah. Tinggi apa ni dua nam tajuk ki baro ba beliau ni ada kan, beliau sumar ki baro. Tiga kali India tiga long pipe here ni chani north east ki long relatively safe south ru kalong mentahi hari dia kata mainland ke north part ka kini ki India ki pocket semua kum ka Orissa gitu ki jala pipe wajur bah ka jing Pakistan kan te kadan ru kidan gini jing kelimo te yelit nyo syakani ka di ka benta jong kani ka jela jong ni yu i mentah mo kani ka jela jong ni ka drugs kala kan rei bhanadu mentah de kisnem ikna mentaru finpage kila bun stang hapo ka kila klumar jengmut tah ka social media ka jinglong ki parent selani ki kme ki kpa kamdan shu ka jing suthu hayeng hasem hangni mentang ini keren kum pastor piu i kum no ya kani kini ki social ills semua bang kini ki jingpang ha ke mlang salang ke la nang kham khrau ini singi namar ni la poi ka por ka ya ka ba ni i ki egi ber khoi la chu kristoi la chu jelai lo mo pi drugs for ka wen ki ha ude ka wen ki jing le ba khrau e ka jala jing de ta ka jing le ni ha ka jing charai balang ro ni kendo ba ka ni ka le ka wen ki jing ko khrau e namar nan ha po shbo ka nong ba shlom de ka nong ba shlom wat kini ki nong ba sor po jala ma khalia chan man lagi nong ba ki man lagi long yeng la shakta ba jakani ki don be ki khon ki bala nomor fitu pastor ngonong fi kadan menhakni dang hapadeng siteu na arte Yoshua la dang bakalanga la ya hitre ya kalai te Yoshua ya thu yang ngar ngole jeseng ti hapor banga song ta ka jeseng ya thu yang tunong kren ba kapor bekile hang ni po shalong kani ka jil hang ni ka badan hang te po jilrut kyong hana ba por barung sta kile ban kalong ke jing tuai le si ngam kan mau ya thu tambai ka bangala bangan tip nang tu ba ya thu ba ki bon ki bashim ba kan rei ha po ka drugs ki di ki kristan lot balai kata ke ngi su diau e ba man perkhat ya kene ka statistik mo kene ji aje ken ka ba ki ai ba ki ong ba ka ne ka ba thei ka jing kan rei jo ka jing bon ki nong don kam ki drug te rei ba bon ki ru ki ba fi ong pi ki mi ni long yeng ki bangi ong ni long kristan ken te kamot ka don hi ka jing hiar ha kata ka jing long jing im jo ka jing yen ka ba hangi ka ba ni lej ben pet yang hi nong rem te nga perkhat hi nong rem ong ler ki khon ki ti jing hi ngale yo ban pen he pen san ki da bang la siang bang la te ki nong rem ki ba scam ki ba long ki nong rem jo ka khtin ki jung blai ka khtin jung blai ka ong ba la ni hi ka yu khna ya ki lenti ki jung u ha ki por burang kholong unda he onom karya na ka te ka ngange ba samwe hang ore no kala don ka jing la hang ta namar mesti isu ibe arang ni te kani kala long kum pandemic mo dei kani kala long kelasar mo ye ka we la ban ong maybe it's not the only reason kam la man dei tang kata ka daw ki we ki contributing factors mo ki ba ya ai cha kata ka la ban long ka jing long jung ka por ba ka jing yo sup palat new drugs but ka jing jur jung ka peer pressure na ki be don ha ka emlang salang na maria penon kam gitu war khon te but sakawai pada kalau ka ngai hi ka don hi ke bangi emlang salang ka ni ka jinglong ha ka ba ki khna ki don ka jingkit ka jingkhia ya ka perkhat ya ka lawai ka jingki ki perkhat ya ka ke ba ab ki shakman ki perkhat ki long ki don ta sense of tip dan jingermen ne dan lawai nem dan lawai ngaru
dan kata sense of despair mo kata kisung duk jingkermen kitu dan ki play jing khang ki shi ki ba bi sedang ban eksperimen begini bar khoi ban eksperimen ka poisha kata bre shen ki lalong kerni ba shen ki lalong kinong penon kam shen bagi long kinong di gitu bar khoi ya kata long nak liang jong ka perthai be di drugs mo long andre kam sulong in isolation kini yes no ba ki social ills you we bre ki we bre ka long bagi i bre ka we ni Pak Christopher long ni ya ka breakdown ka jing sinjor ba ka jing khalam jing long yang long sem de Hoi, katu gede ngakwa lu ban keren ya katu hin pastor. Hatu PPE kalong kumdon mar kila telot te mentai. Kilong yeng long sem kila sedang telot. kata te ka de ka na teng ong ki ik hanga hi na ka e bangla ban discern la ni ban yet ban tho ban tunju hai ni bar khoi ko mo bo ya shara be shakri mentai mo ha ka balang de kini posam hi ba kalong yeng long sem ka ba kot ka ba khia ki khon ki kot ki khia ke em lang sa lang ka kot ka khia kari kan kot ka khia andre ki long yeng long sem ba de ki pang stom ki crow ki pat ki pra kamut ka em lang sa lang ru ka crow ka pat ka pra kari ru ka crow ka pat ka pra tiki ru is dang na kalong yeng kai monong dia la mentahi la dangi dei ban yo ngarang menah kan ni kendu bat chi men so khot ngi ni kendu ni karan chang kan ka crime against women bagi kena ni ti hang tu so dia ban perkhat ba je keren kalong man tang sepang CCTV sepang ki light sepang ki dagi ba pai ndri dangi la lech ka dau tan rai jang ni ni ban ong bangi ni ai jimut chi sha pu bangi ni ban ai nga tanga ku nong sarai bat unong yalam haka balang ngong ba ban jubab ya kata ka jubab ka ba sarkar ka klingi ka jubab long tungi ne te kilong yeng long sam kilong yeng long sam ka ba ki kpa ki yalam da ba ki kdup ki ka kitab ki sumar ki yada kum ki de ban yada ki kmi kilong kita pada ki nong sharai ki be te lang kalam ki kpa kalong yeng long sam ki khon ki yo er jinge hang ta ki yo er jing song tra hang ta ki yo er sense of kata ka ba na don ya identity jonga hang ni ba don ya kata baro ka bu blei lo san pelong bagi khon ki de ban yo hang to dari khon ki yo lo di kata ki be ban yo na yeng nei kin hap ni wa cha school kim hap ni wa namar ha sarkar ki krem ngani baka school ka de ban jubab ngani kumno ka school kan jubab ya kata ke ka baka kalong yeng long sem la sender du blei ka de ban wan ka long yeng long sem Dei bong pastor dei. Masui hap katu. Kumo ong fi mentantik nalarempe. Te wat hapok tinu bleiru tho ba dengi te ya ka yeng ni te hamau siang. Tementa ki khot ka sarkar fi ban kren CCTV ka bomdan katu ka de ka benta ka jongki kamdan ka benta ka jongpi. Benta jongpi phila pe phila rung syapo pi. Te ha ingi bakla menta. Saya ingi bakla pastor. Ni hap ya yet lang mengani te kom ka em lang sa lang yet lang baro hi hap ka de ka jakit khli lang ka ba khli lang baro la ngi baro ngi ba khli lang kamu ngin pediang ka jing bakla ji ngin pediang ka jing duna ji ban ngin ong to ka e pede ka sinjam ngin ban shim ban pen bej ban pen bahai kini marla kam dan ngum ka tani ka jing nomor ka jing kala ka bomot ka de jing kala bomot kamut ka ni ka kom perkhat jingi ka bala long ka ba ngi yu ka pen kha ka gini ka jing long khap ban kala hang no hang no tengah nga ong tong ini sedang nak jaka bangi ngin ong to ngin yakit khli lang ba ngin sedang nak yeng kasam kumno ukpa bat ka kemi bagi khon kinyo ban ya kata ka janti ban long bala te nomor dengi le biang syang tin juble beli omno ong ba ka jing start la te ka yeng jing start ka kren chapang kata ka jing long ba ka jing la ba ka jing syang phang yi nong rem ki bu ble lo bu be bat ban pentri kam ki ti ka nong rem ble ong ba ukpa di ban long khli te juga yeng ukpa di ban yalam ukpa di ban kudup ukpa di ban ka ukpa di ban tap umdi tong nong pendap umdi tong nong pen kha umdi tong nong song kha udai uta unong syara unong yalam baning kong ti ha kilong yong sam jingi la ki pa ki ken ter ya kata la pli jing khang lupa i ba bon ki e de ki busat ta na do na basdang hi usyum ka bu be namar ba ki pa ki alam nei la ya da lupa la ya da ki nang no kita baro ki jing persama sem ki bawan menta ka social media ka rong hado ki kamera thia jugi khon jungi hagar ko ma bala ngim syara ngim sordar ba ki khon jungi kila nang la nang syai kai bilang sya influence gi ber khoi buan nak ni ka social media but kan ni ka long ka we ni benta ba deru ka bangi hi ngim shim nga ka mau sa chu tu bi ba ka sa ha ka por ba ka jingkala ka wan chani kri jungi ha ka por ba first time ba ka cable tv ka wan cha po shalong na ka to por ka don ka ta ka jing sap thong nga ong tip ka ni ka ri ka ni ka jala jungi ka long pen khre ni em ya ka ni ka jing wan be ker thep jong ka ta ka e ka ban wan ban rung chi yeng gi sam ji ka ban pen kalalu ni ka em lang sa lang ji
em kadai nama fitu pastor hakipor kadan gawi kapor haus nem ngatarai gidi kendai povi kampat penkreari namar belai kadan gawi kapor ngakan mau kalak syak kadan gawi ka komplain nganam kamdana ka kot kubor am kan mau ya kani tamba kat kum ka memory bangadang hakitu gipor mensyua hakipor sengi sajan porsi sajan bat ngas try kadi sengi ublai katwi shiteng ki kena damit ki shit pek film te kamut ngasutu ba hakatu ko por menchwa ki cable television hakitu ki por ki pen ke basniu hadin namar kapor bas ki kapor mit hi kamdei shu hi kapor ka babha namar kapor mit ki kam basniu ki sedang hang tu hi tengah kan mau bong fi mentan ka cable tv te tang maner bong fi ka choice katu ka freedom kati ka por yang ki kmi ki paban wan syakmat namar ngim dan porsho ngim pelai porsho te kendiat lu kata Mbak Chris lang perhati se lada mangi ki kmi ki pa ki bo bleu ai ngi ka kabute ba ka singke kle ban san perlong ki khon ya kata baro ka bo bleu kwa ki bikin long ngin yo ibring barat ba agri kimi ki pa ki badon ni jing tho pao kimi ki pa ki badon ni kata ka jing yi shi jing ai kimi ki pa ki badon ni kata ka jing song tho ya ka ke ba ublei ula bet ki khon ya ki jing khot ki jing ai ki sap ki jing shakri ki bala dala san pelong ki kamot nilai pen he pen san kamot umdon weru khon uban po sha kata ka lingkha ka bu de ban rep kamot kani ka ri jing kan don ki riu rat ba shi sha hakilin kha baro mar bangila pen he pen san ki khon da kata ka jing tho pao da kata ka jing song thuo da kata ka jing yo nu blai hala ba no ka ni tiang kata ka prophetic sense mo kata ka jing song thuo da ka sur ka bo nu blai ka e begini khon gini melong bat nama kata ngi la ban kren ya me blai la ai kani ya pha blai la thmu kani bat ngi i phadon ni kani ka ji ai phadon ni ka sap pen kre le de pen tebit le de pen nep le de hagi e gi bar khoi ki be de ba kata ka jing pen kre ka ji em modor fi yeng ki sam kamot ki la yo banya sharai banya shakri ha ko ma ka ba na ka yeng jong ki mi ki history maker si sha dei bong fi pastor ngau strat tu bong mo fi mentan history makers kan no ngila ben pen kala ya ka history ka jongi ken nakaliang jong fi kum pastor ngila ya kren spang mentan spang tu drop hadin nang tangi kren ru ya ka social media ka peer pressure leng ba kat no ki kena ki ong ba le singim yo kam yo jam shu kan long kum no hadin sansnem kan long kum no tip kani ka perthei kan dang dan shu ne em ni ting teng ni ong o la i kat ma ba jash do tim ka ke ba jash do la shayu le se kala kun no ka perthei la shay man step ni tip hadin shi banai te pastor kinu ki challenge ki be pisngo ha ka society menta kadan ka ba e tamdo pisem ki challenges ki ba bon tang ba ki wei ki ba long la long ki la tangon ban ba le se ka bla so thiet su thiet ba la yo jaka man ta na lor ju ki ni ki ibing la ekran social media mo kani ka bade number ni i ka ba ka jingroi ka ba stat ya man ta ka de he kani kalyang jong ka jing penon kamera media ti namar ba kamdon kata ka jing syara ba ka jing sordar ka ba ningkong na yeng din re na ki mechanism sor khoi ki ba de ban sordar bhai kani baro tingi iba ka pateng ka ba he ka ba san ta namar ba ha jing song thu jong ka ya ka technology kila kini ki khon ki ti bangi he san ta kilong kila long ki ba song thu bhai ka technology ma ka long ka language kalong ko keren ka tin ka tli ki kini ki pateng ki ba wan mangi but ki shwa jingi ki pat song thu than ti kamot kila ki khon but kini ki bingong ki gen z's but ki millennials kini ki bala ka ki post sem hadin ar hajar hi but manta sini shikmat ki de ki ba he ba san be ba ka ni ka technology te nakawaigal yang ka dan bon ka jimun toy dan bon ka jing yarap dan bon kita ki berkoin kre na ka ba waigal yang pada hingi i pada bakani ka lolong kata ka wai na ki e bala kop e ngi ka ba ngim sim patla ban handle bahaya ka perthai mentaling la poi shakani ka perthai jo ka ai ne ka ba ngim patla ban modor ka e ban jaya ngi kum ka wat kum karim ka ja brio hakani ka ya ka menta ka perthai la nang su thoi ni jikta te kila nang ya kren gini baro re menta shu ai pinu sa ka way ni ginusa ka influence ka bawan ni na ka electronic media mo la day through the internet and la day through digital media and la ni news media and entertainment media whatever maybe ki rong but ki san pelong
yaki world views kamu ikirom perkat kirom i juga beriau ya pertai banyak kirom nget kirom perkat ji ban ni i mentane ngan itu pihak ketin jublai kai tu bagin wan hisgi wakum kini hisgi bakat do kabel ketin jublai ong baki beriau kilong ki bakwan man toy ki be et ngel dia ki ba e expa ki be et tangi ki e berkhot ki balong betang kajing sobha bat kata masa suna bat kin keren ben belai mereka wei ni ki dak ki ba syirke pada jung sim khadu ong baki ki khon Kilong ki kena kin long kin nong pen keng ikhtiar. Ni tam kin long ki bom sunyo la di langsung sirke lupa kata. Rimenta ki ski ba khado ki khon kin long pen keng ikhtiar. Ya ki kimi ki pa mo leg la pen keng ikhtiar kimi ki pa. Ya ki nong hikai school re nai kran. Ya ki nong secara kare nai kran. Menta ba Christopher ka we ni ki jing kop ki ba khrau e ha ka mlang sa lang ji ki kata. Pi pe ki school hadu anu ki syakop. Daki kuon bagi kalau kena ki bom don show a sense of kata kaji sutu kum no ban la pendam cakap ikhtiar ke boleh bu halon jeki marka la wan ke ni ke jing be an ke baju bor kata barka we ni ki bor ki ba persam sim ke ni ke pada ke ni ke jing long expose ki chini ideologies philosophies but kini ber ki ba rung nang no na ke ni ka unfiltered media ke ba kila ban easily accessible mo ke kila ban yo kan ba kwa ki kwa ban siap ke tu kwa ban peje ke tu kwa ban kat ke bagi kwa la yo ni da fi peli man kamdei kapor jungi mo pastor namar ngang shi sutnat pe film man chwa ngiyo pe film ngiyo pe tang artli lightly channels man tapat Netflix Amazon Prime de pile YouTube pin pe pin le Instagram te kamdan any kamla shu te bante lakam yukna te ulak lum arjing mut kala shurung gumbo ong fi bentan kala su thiet na jaka de bakinum su thu shu hey kene kelawan mo kaji slay de ba Christopher manta mo yang pi ki bahe ka ni ka pateng hi kla sha tangon hakar kom ka bangim pa la mandonga nga perkhat ban penhe pensan hi khona ka ni ka pateng ni ngai ngoi bleng yuan ka pateng badang yada ngi ni tai waro ngilang yo ka upbringing ka jiben he pesan ka ba dang long balance mo dang biang jing thoni menta ki khon ki bahe ka sang ni ka ya kla sulong be inundated ka mo la chu slay la pandap ki na do ba kim step adu da tiam we tengkat kim ti airo constantly la be on the screen be kila long hadu kata pipe kani ka generation hi kalong ka la sha target at kini but of course ngla ban leng ya kerang pe ka tu ka khubor ba mi ba kat ba kidang follow up investigation ni tu khana kan thei ba sha pan ya ma pe tu khana ma tau phla ba shwa bon le tu ka kam he was still exposed to pornography hoi and then nginam snap nginam kran ru ya kani ka pornography namar beli kalong tabu ka subject kalong tabu ngimlong ban keren ngimlong ban keren pada Henry menta pada kala kata bat kala rung bat kala kata ya perthai salansar bat perkhat ba kata bala kata salansar kam sim kata ngi pe kani ki jing jabar khon kini ki crime ka bangi ngi ini abadi ki kan thai ba ki khana abadi ki kan thai bi khalung khana ini ngimla ban len ba ka don be ka direct correlation be bat ka exposure sha ka pornography kade masong hap ya kani fitip pastor hap le hambun research namar fitip ngapet nga kumbang fi bantan kadon ketukar relationship te namar kakta ekor komperkhat te namar ki ir ki khmat jungki kan kta be ka jabing jungki kan rung sa men sim namar ka jetep lam ni ubreu yang ada jetep lam kata ka bina long expose sikini ki egi berkhot ki balong ki evils kum gini mo kamot ka eka kan thana sa mo nada ka jetep lam klalong bala sak kan thana sa ban le ka tu ka ega bangi ngilong ngilapet ngilalong addicted situ berkhot kamot kalong ka sup hana mar ka bor pham su tu bare usatan bolong nong persam simi berkhot kamot un pensyoi hi hadu mo di iba kini gi berkhot kin long ibaja ti tu khna bi trai usu kiem stem sule la kali itu kam no he was under a demonic influence kadon ka jupa sam sim jong usatan hi ben ndu punan kami ke gini te gini gi kor ki bor gini gi berkhot ki ba gini ni mo yang ka internet kalau ka ibu show free sisa den rei kamdon kata ka regulation ya ka rekomend ong na sutanal ngam tip kan trai kam hado kan no ka e ba kila pelong ha Australia mo ka legislation ba ki ong baginom sha ikhna ba khan rustem chapo bakin bakin penan kam mobile kam lagi social media kala khang nga nge ba la kala ban long da kadong kata ka jing sha jing sarai ngim tip kala na kamla tamba kumba kalau menta te iba kalau jingkop ko khrau sisa kan ani bon kum hang ni tingam tikna fi pastor bon kum
มันเป็นองค์เป็นครั้งsendet ia ka tu te la ong long menin ru ngadang yu I ka ju hi hadin bekerja ka tu ha po Australia tengai I ru haju ka puar ngape baki kena samlash te ru kila knwin let's say ba kimyo shu te Exactly. kimyo shu ia ka tu ka baki kwa maki gin Ka ngata okay. Namar ba kamshim don kata ka jing shar ha por ben shar. Mentar pi persyam chu shar juboren kandon kandon ka effect ka ba jubor ba itu berkhan. Namar ba kitu kila long soyus amlien pala itu berkhan. La kerni itu kitu kibaran. Kandon ka withdrawal bong. oh kal Ti nga so ne ba la kamdan ka taka mechanism hi ka ban yarap iki ba ban om ba ki hi ko mangi te perhat hi ni men shwa ni ai ngo bleba gina dong ka pasai gina dong por ban le ka sha madan gina dong ka por gina mare le ka sha bahar dong kitu kilong healthy mo ki activities bangi yo yak ban le kat ba man ta mare la shuban chu shong be hayeng only on the screen. That's it. de pastor mentangin poi sya ka den ko ka jingkeli hang ni ka balong ka bala kwa mentang ka ni ka jingkeli ka bale si ka bala syong hangala slam hai ka ni mo gini ya no hakawe benta ka ni ka benta ka de kinong ni khmat jungi ki public representative jungi kini public representative lani kini ki badan hapo le sia ki benta bo pher kila sedang mo penyo I ban wan ha ka balang ti hatu ka pulpit ka de ka jaka ka bangin ai lang ye kiru Ka jingkeli ka ba kongsat ba ba de ban jubab hiru ya ka. Tambah de ban jubab ka be de ka nongrem ka. nang tu Namar ba komba om yang pi ka jaka shakri ya ka tien ka juble ka de ba kentang si. Ka kentang namar ba ni sam ni benta si brio. Ya ki ta ki balong ki jing IA ba kita ki balong ki mau koridor ba kata ka jingbam ka ba kan jam siem ka buble wa. Bat ka de ka jaka jo ka jing sa siem ya kata baro ka ba kamla ban chuan nanga la dangam long ya kata ka iba ka tien juble ka. Timenta ka jingkeli long hado ka no ba ngi clearance san ki nong mi khman ki ba long ki nong sanchar ki mo ki jaka sanchar ka politics sing mo ke ma phi oh ki ba lada ka jing long jing em jengki ka de ka ba ngi da ka jing tip dang la tip nei ti ka mo ni haban sumar ba he ba namar ba kumenga ha ka jaka ba sharai ni ban ya ka ni i para sakri ong pe ni sumar ba ka jaka sakri na mablai nim shu ai tang ka khubor ni sam ya ka jing long jeng isi bre ka ibang ilong ngomong yung we impart who we are, we're not just only sharing a message ni bang shu ai tang ka khubor ni banta teng ni teng ong la ding la im ya ka jim ka ba kat kum ka ta ka ibang i kren ka mo ni ya sam ya ka jing IA ka ba na lendet jong to ka jing kai teman ta la dangi kengkor nyok kentang ya ka jaka sakri ya ka ktien ka juble hado kata te ban ong man chupli jing khang kat chabalap kat chabasham ya ka hi nga tenga ong ni ha ban light setang la dangi don ki nong mi khmat ha ka sanchar khadar ki bala im ya ka jim ka bare ble ka jim ka balong bit na ka nong rem ble hi ben ka jim ka bala pensisha bagila im ya ka jim ka ba ka don kata ka jing sakhi ba ka jim jo ki ka long bare ble ro kata bam don ka nu ka jing kan tho hayeng ne ha ka balang ne ha ka emlang salang ba ka jim jo ki ka long sha ka jim jo ka jong no mi khmat nu kres kata tenga ong kam di ban ka jing khang namar lar kita ki priu hi ki bala long ki shakri ki jong ble ning kong hayeng ha ka balang bat man ta ka emlang salang ka ni day ban yo ya ka jing persam sim na ki priu ba kom kita bagi ba bon ki we paru ki nyabot ya ka nu sa ka jaki kamot kadla ban long ba ngala ban na ka perthai jong ka politics bangarang day priu ble ba ubriu ba ka perthai ka nang la ban shania nga bangala ban long ubriu bangala ban mdei ta mga kren ringa ime ka jisha ba kata ka jisha ka long ba ki yo ban mat kai te Henry ban ong ban chupli pathar tang namar ba kwa scheme le ni tang namar ba kwa jimentoy ne oh tang ban he ka balang ni ban ong bakan dingin sna building ni ki ngam tharai re ka de kata te dalilir ngim de hero namar ba kata te kamot ngila compromise mombong tinge habala compromise te kamot ngila do no e ko hok ban ong ban la ban yeng ban panjing ken gini ban panjing ken kabalang ji ka dibani ka surjo ka ji tholupa sha ka ji sanchar man ta kum nongan kali yo kinong sanchar ke e ba ki ban ajung ken le ban ajuba la nga ba nga la adep shim na ki ya ka e ban pen kubum ya
Nggak setengah kata pinta ong biang seisian deh. Bahap repeat biang deh kalau sumpang kata ong fi mentan. Namar fi pastor mentan nggak iba nginam lah ban mix. Ong te cocktail bangin penrung lang bat kaniam bat politics namar beli ting deh. Kalau kelumar no te. Kalau Ni kelumar. syu ai ngi nom lak man krem ta ki wi ki hon. Ho. Andre haga ka kan hon bangawan manga ka ong ka balang su Kris. Ti la don manu na ki ba don haga chi shagri ong kum ki pastor la ni ki nong yalam balang dei. La ki kwa hi ban long ban le long involve politics ngi nom lak man khang ki. Ngi nom pun sangi hero. Ringin ong da pla jiet ya kani hi kemut pin haban resign chwana ka na ka jilong pastor. Pin haban resign chwana ka ta ka jing yakit yaki kam hapo ka jing shagri po ka balang. Namar ba kani kerensan hi kadigaran san ka bang ni kumopi omopi imna bani khle Ba jinjar fi ani ngas. ho ni duai nam ta jungki Ho. ni kershani ki de jing ya aiman simi ki ni kershani ki da bangi panjing khenya ki ya ibedin panjing khenya ki ya ka be ba kata ka jing sichar ka hok ka jing sichar ka ben mar ka tin juble om ba hok sichar kino song song ki shngan ba ki dang kata ka jing scam kata ka jing im jung ki mo ba re ba man sichar ka mo ka jing sier ba ka jing mai kino song song baro te tang ta tingi di ban panjing khen ni de ka balanga di ban de ka sur joka ji thulu pa shisha but kat ni ko makalong hi bali ba bunsin ka balanga la samjar si so hapo mapili na kala patay ko bosyong where's the church mo sino ka balanga mi bali ka balanga mo iri amni tika mo kala don ka iri ba pen ko mo hingi ji sangi de ban la ban keren ya ka bali ka Kebayang. Namar pitip kan mau bawa ke dan kebai ke passage lani ke jing thok na ke Bible ke mau. Pastor baong pinam lak ban syakri arkan ra. Ngam tip na ke passage ayu ha ke Bible ki thok pim lak ban syakri you cannot serve two masters. Jisu keren ta kente Jisu opim na chakri arra bi chakri ya pisane bi chakri uble kana serve two masters tamar ka kata ka jing le hi ba u khon ban riu unya le hi ba uble ro tiu pa kata ba ka jing le kan dei bi kata ka jaka ka ba wat ka balang ro ka sa tunjuk kata ka banta bari ba ka pisa ba uble dari lang chakri hi be uble ka mot uble long tolong ji ba kata ka ba don kam un pendam Rela dengan syakri yang bisa kamu ninwat iwe gilat gelenti kiba sodiau kabangin pen khen gi orang blai pada. Dan dengan pen khen gi orang blai ngila doi ko hok manong nomi kman yo blai pada hakano no jaka kan. Again kedai kumba ong fi kan wan na ka spirit kadai na ka mensim ban syakri lu ngindi ban syakri ban kan pen kentang shoy la dia kan ban bahas na la dia dan ngila ban set example hadin kan. Exactly. Kani ti kadai nong rem bi bang. Jadi kini ki nong rem ki long kiba long senjor ngi. Te kamot ni ino ngi misali asyo kamdon syu jing chapti yu blai kamdon syu kata ka jing ajing khen kamdon syu kata ke eke bangi ino ngi le da kata ka jing kit clear te kisami so dia ngi mi si por bot na po mo hakale so dong ko perthai ngi i ya ka jing syak kan tho ju nong yalam balang bangi ni ya clear khaw le ne bangi compromise le ne bangi lakalong haka moral ne lakalong haka bari ba bisa ro kini ki arban pa bari ba bisa ne bari ba jilong ka ba kani ka jing keren ka ngai ka kata ni kong nga kom nong sarai balang mangalong nomi khmat u Kris ni kong ke kom nomi khmat u ladang ngalapan kenya ginu no benta berit tamro ngala do ek hok ban mi khmat Namar pik kadan kani mo pastor kani ka kot ka bangala bono fi pet. exactly that's Kam my kind of book kan kamdei kani kambu ladang nyepet ya kani kadang dei susu bangi dei on follow ya tu ko footsteps practice then preach. kani ka khot ka the title I totally in agreement with that title Di dong ka bong shu yu Kris kham dunai kan yam ho kamdei kata hi kalau ka ba rijung ka kam rijung ini kam non kam kan yam kadang kam Jisu ti menta pastor ngi wan ka Christmas mo ni le se ngi la dekut na ka jing suthu Christmas ni i Christmas hauding Christmas ha u klur ni le thiet sakini ki suntiu kajan ti hatu ka Christmas ka din namta kum kitu hoi ni don kam ben pen itanat i ka yeng kasem hadin jong piru den we Christmas tree ti tamba hatu ka dei kam tu Christmas namta jong ong ele di bolong kustan ken dia ngidei ban wan phabeng syak pedeng juga ni baro marwat ya ka jing ya keren ya ka jing rakhe ya ka
ayom ka bangi ngelawan menta kidon ki bai kren ki bai kan tho ba kamsum tho aga tin jublai wat ikasi te but namar kata kidon ki bong bangim deban rakhe ka ne ka Christmas mar ngim tip tanya ka singiro la shushimi ya kata ka argument kamon long bong shushimi ya ka argument ba kam tip ya ka singi kamon akut kata him dan jara ki te but dang shushimi dan ni argument pada bagi ambaki ni ki jingra ki Christmas ki baki le menta ki ashwan ra na ki pagan practice kamon na ki tu ki jingle anyam ki bala sno but ki jingle anyam ki bawan na ki jingle anyam ki ba de Kristan te na ru dieng ne de Santa Claus ne la de kita ki ber khoi bangi ba ka perthai kala pen kong san menta kala khampen long pedeng kita ki ber khoi ban ya kata da kalong umta nga ru nga haban shimya ka ni ka line ka bangan habnya keren bangi dei ban rakhe but ni dei ban rakhe rat ba ya ka Christmas nomor ba lada ngi sontu ya ka daw ka ban ka nongrim jo ka tin jublai nan chu shim hindia ban kani galong ka khubur haban pen so shisha long nomor ba lada kam don hi ka ayom Christmas kamu mdan jingker meni bre nomor ba da ka ni ka ayom ka bangi ngir ke ngi lek ban shon sharp ya ka ka ba ublay nando ka ba sedang habu brio ulah hap kata ka jilong terai jo ka jilong ubana ka jilong janai ka jilong nong pop ngi lek ka kitab Genesis habu adam ba im kila bam so jo ka jingtip ya ka ba bahab ka ba sini kitab Genesis song balai ublay uwan hakatu ka per ka ba jisha ka ba de ka ba janai ban hapan ringkang par ki nang to re shobun le kata ublay uong yo adam ba im bar ubusen ba don hang to bolong usatan bo shimi ka do jo busen beli ong na marka ni ka jing syukur ke balawan mata sultan wan ka jing syukur beri ka beri kiliat ka jing syukur kalong pej unu so long babang ka ban bam dan me bam nok mo blai dia ka im ka pediang ka ta adam ru pediang ki bam ka ta na ka jinglong janai ki hap sa ka jinglong na ka jinglong janai sa ka jinglong nong pop beri bala de ban im ka jing ka janai lo hap mata umdi shu bajana ulah hap nong nong pop haka jilong terai te ti ubli on amar kan ye ongan bu e jeshon hapdeng jong usumba jong ka brio baru beseng ubli ukren kata ka ji tholu pak bening kong e ti juble ongan bu ye ka jeshon hapdeng usumba jong ka brio baru beseng usumba jong ka brio un sa penwet ye ka kli ka jong beseng baru beseng un sa penmong ye ka khnong jong usumba jong ka brio kani kalau ka ji tholu lupa ka bening kong e ye ka Christmas nang tay na sedang jongka jingpulong habu adam ai ma kani kalau je thol pa ka ba sadon ka ski ka ba ka ya ka ba dab yang ha ka por bu ble pen bit pen yang ki bar khoi ba shakani ka por thai on kha yau khulung ubanu manu sumba jong brio ba ka sefo ma phi ba mangangi manu sumba jong ubrio kamu la khai ngam e phi nu sumba jong ipa jong ha ka por ba pun yang ha po ji me jong sumba wan ipa dia kamu nungi handale siapa sedang hi kamu nu Adam. Tu sembah jong Adam long belah kata ada kata kajing long pop. Nadu Adam hadu mentahi tu sembah long belah sakta bet kamu the DNA kebadan hu Adam hi kalau long bet kalau long terai bet ke pop kalau long terai. Dan nang rau hi ubriu belah kana du sedang hi nau sembah jong Adam hadu mentahi lah khabet nya kata kajing long terai jong kajing long nong pop. Namar bangilong nong pop gile pop. Ndi bangile pop bang salong nong pop. Namar bangilong ha kajing long terai. Pipet ki khulung bakha gi dang long sungo dang long lui kan no doro. Tang sudap itu kerta bila anang ban thok ban cukor khlam hi kai ru la chu thok ban cukor ba. It's nature te. Nama boleh kajing long terai. Kajing long terai ka manifest mo. Ni popular science, I'm a science student. Tengah suatu ba DNA determines kata ka ba express. Kajing long terai jong long pop. Again, nang tay na sedang boleh yo thok lupa. Ndrei wong ka sadon ka por. Bahkan dia bala sakta da kajing hap jong Adam ka em. Ubleu on pen kelam yang kata. Hari on pen kelai kata tang da kai. Tang da bu un saai yu khon bala khamaroi. Generations later ki spa sem ga hadin ubleu Quran hadin uwei puwei nong tholu pa bu Quran yang ji tholu pa. Chapang kasgi ba ka por ba ubleu un saai yu khon jo. Bu nong bala khala ma ka thesoti. Mar sumba jo ga brio. Ka kran cha ai usumba jo ga brio ka kran cha pang khulong ma sakha. Re sakhai un nang no na ka thesoti. Ka thesoti kam la ban kha khon ji. Kathisuti kam la ban pun khon hero kata kalong ka jing shisha jong ka biology bangi ngi puli the only way ba kathisuti ka la ban pun ka deitang ban ngi puli ka ni ga khubo jong Christmas pikir mau ha gospel jong Lucas ka lenong ga kong angel Gabriel wan ban pau shakani ka thisuti ka Mary boru ang phalong ka brio ga la shem su ba do blai bat phan sa pun yu khulong ba phan sa khai u bo un solong nong pun im jong ka perthai ba ka ni ka thisuti ka ong kum nu ka la ban long
ngalong tang kathai sati ngala ektin makna bu Joseph ring empat dap ya kajing ketiu kurang empat don kata kejadai senrang kathai kamu pala ban pun ong kumno kala kong kumno la ban long bat hang ta wangel so pen kan mau biang to lenong bening kong khot balai busan wong kani kala ban long nama belai mar umensi makhu unwan apa ublei umensi makhu unwan apa bat pan sapun unu kulong mdei du sumba jong brio pan sapun unu kulong da ka bor umensi makhu ba mu nu an sa kha unu kulong chen ka porthai kumba kha kulong yangi baroi u kulong bala kha ri omnu sumba jong adam man la kha nu sumba jong adam kamut unong nong po ri bala kha unu da ka bor umensi jublei dan pop iremo ulong brio biang ubajanai umolong adam shabun hap adam beningkong uni ulong adam bakhado la khai u da ka bor ju men sim jung blai but kani ka long ka kongsan namar la da kam don ka jing khai u tau khulung ba da kata kalentin ni bar khoi nang sa ka jilong nong pop ka porthai ka nang nom nang jingkerman ka porthai ka nang sadom ka porthai ka nang long be ka ba yap ha ka pop be re nama bala khai u uni u ba kha da kata ka jing terekam ka bor blai la kha bu ulalong khulung balong mangi baro re khalam pop ula he ula san ula nang ban pun ko ngo iki kimi pa kuma mangi hi baro khalam pop ula he ula san ula nang ban nang long discipline ru la ka jing shara jing re ka sam shim hab shim long nong pop irem bar ha ka poi ko por hi ba urang ba u kris ha ka ya ka ba dap yang hi wan ban shim ya ka jaka ka jingi bare ha ka ding phna hadien bu shap pu chang hab ye thoi ka ni maruni bala khan na ka bor ju mun sim ko mata la kha yo bala kha yu la he la san ha ka jing dap nyang ndre ka tin jumble ka pre ka ong ba ula ban shap ban shoy ko mangi bar khoi shap ban shoy wa da man ko ru shap ban shoy mala rum shap ban shoy kum nu ula ban siyo ka doran ta ki pop ji ula shap ban shoy ha gai wa da man ka im shap ban shoy ha ka jing ko abra jo ka khman jing ko abra jo ka do ba ka jing sarong thala jo ka jim kata ki long ki lai tli ge gi ban ka perthai ban taro menta perthai hadum taro ka shap ban shoy bi kita hi lai tli ban ta Tempat ay yang abiang tu pastor ki tigilay benta. jing ko abra jo ka khman Ta katu gade ka way. last of the eyes jing ko abra jo ka do Ta. last of the flesh balai ka jing sarong thala jo ka jim Katu. pride of life jing sarong kita kilong ke iki badan ka perthai menta nama blai nomor bu adam ka im kala hab kata khun ban riu shak ta ba kata temen tahu sota nang penon kami ya kata ka strategi ka jo barabu jisu wan ban long brio habu long wan ban shim u blai ji sha wan ban shim ka jo long brio wan ban long ya kata ka buk dam long kumu blai long blai na bom jikon he bu wan ban shim ka jo long brio u long ya kata buk dam long wan ban long ko pi manga kenapa mangi ki khun ban riu bala ja bala dolan e ka borom jo blai menta da ka ni ka lenti u kris u imi ka jim ka bu job lo hita beta baro so tan pun shoy u ka jo ka abrai jo ka do wong lam long la da made khun jo blai pen kelak pu ni ki ma jisu ang la tho u brio nom em tan lu ko job jisu ya kata jing pusai jing ko abra ka do saka jing pusai ka arong la made khun jum blai wong man tapik ni ka baro khoi ni ka hima ka de ka jonga la ta ba mani nga kani bar khoi ngan ai lo chime jisu om no la tho ba mla ban mani wi pa ki blai ri tang yu blai on mani pa tang yu hi on chakri kata ka jing kli ya kata ka jing pusai ru jisu job yang klam pendam mani usat ta Kumdi ba. ka to ka ba balai bre usatan ura usha ka tu ka jaka ka balong the pinnacle mo shati che clear ka wang melong khun ju blai nang ni bread elede but malaban ong yu pa bon pa i angel bikin wan man plai me ta ka appeal che ai jing sarong am Ah, katu balay ya katu ba. yes Waning kop. so the third to ka jing sarong ru jisu ong la tho ba memla thou shall not temem day ba memla ban pin shoy you try blai the lord te jisu job habar olati habu job kamot ya ka bor juga pop ula reverse ula penwai kamu brio jisu kamu brio ya ka bu adam lo introduce jisu penwai ban mata kada kata por de apa por ka po bu jisu de ban le che ka ding pna le kamu brio bala job ya ka pop long klam pop dari bulap ya gini nu kita te long pop kamu mla asyo ban che ka ding pna mata kada ka por batian bishari u herod ru umla ban penrami u umla ban mudu u pilat ru umla ban penramat mudu u itu ying syari baru arli kim shimla re shude bitah ka por ba upat ba upan aba ong teman-teman kuan pelat pelat you jisu na pelat you barabas semua dia kata por pat ba te hasin cing sya pat ba kalam da tu akres pa pelat choi barabas Gang. Apa lah gang. pelat cha di pelat sanar pnai sanar pnai jisu henre ba sanar pnai u kelalong kata ka jingkinya kum kulang berok jublai u badak klempop u kelalong pop nta jingi bat da kata ka lenti pat de usiwa ka dor ba menta mangi manga ba phikap kan ni khubor ba bhane Christmas balengi di barke de na mar kan ka jisu wong yu reunion Nicodemus ong kai bengi ben le benyo ka hima ki beneng
Jisu ong la dam melong bala kapat. Ni ko de mas on kapat kuno nga la he kan ni email la email ku mi nang la ban kap nga la baru syuk poi me. Jisu ong kata ka balong do kha da ka do. Kata ka balong men siem kha dau men siem. Bikin mau yu Jisu la kha da ka bor jungu men siem. Men ta mangi kun men riu bala ta da ka pom. La ngi dei ban long biang ki ban cak hima jom blai. Ngi dei ban long bala kha dau men siem. Bat kata ka la ban long nama blai nama ru Jisu lawan ban long brio. Bat ula long brio bala wan na beneng. Kum uta men siem uba ajim. Ba ajim singi ki bala yap te ha ka pom. Men ta ba mangi bala yap ha ka pop ngila ban impat syakata ka GM ka pom cekut. Bat ka Christmas ka day e syakata. Ka thong jong kata ka jing tmu blai. Nang tay na khmat bong pi ba u sembah je ka brio. Usap peluwet ka klik ka jumpa bada ka ni ka lenti Jisu job da ka jing e blai ya ki art ni ge berkhot kata ka bu brio la do lan e ka boram jong blai nang tay. Upenyo apat ya kata Namar boleh lama bigi pom pat menta la siu spa ngi da juta nga bu upulong da senam ko jung bat ka baar bade ula penyo apat ya ke busot tan ula tu nang tai na sedang bat kata kalau da ji syukur ula tu ya ikhtiar bu beli wa syukur ka ikhtiar la asyu adam ka em ki ai kata ka ikhtiar susot tan da ji syukur te menta ka ni urang le try clear nama beli musot tan dan ikhtiar tang da ji syukur gi bu ula bu syukur menta la ngi lawan sya ban nget yau blai do Kristus namar ngi la khai hon bat hangi ul la ai bat ka borsen syar baro kalau halor ka terpeng ju bat on khot yu ba phala nong sala uble ba khrabor usim ka jing suk en uni u balong menta uble u ba em hangi ru musim ju bangi khon ben riu u bala do e ka hok ja ka jing long khon menta da ka ni ka lenti la ting khon biang ngi ni puli ka siti si galatia u pol ong ka lenong ba saw ong ba ka ya ka bedap biang la ayu khon ban kha da ka brio menta khana ba mangi mentah ngilak ban pai pat ban yok ban wan ban long ki khon ki jumblai da kata ka jing ai ga bu ai ngi nomor Chris wan ban penyok pat ngi ya kata ka jing long bala ting khon mentah da ka jing wan jing long breu jung trai mangi ki khon jung breu ki bala yap ha ka pop ngilak ban wan pai ban long ki khon ki jumblai da ka jing ai ga jung Chris bat da kata ka jing ai bangi dan hu ban im yang mentah kum ki khon ki jumblai ki khon ki bala ban im yang ka jim ka bakan jam sim te ha ka pop ngila do ya kata how Chris ngila yo biang ya kata ka jim ka ba kin jam sim na ta kadang sok biang pi more of Christ less of religion ka tu kin ka ba fitep kani kan dei ka message ka banga kwa bet kala long kum ka khubor te ba ngin kham duna ka jinglong niam te namar ngi long kum ni te pastor ngakwa ba ngin long ki briu ka bangin suthu bangin long de ka mensim dei de ka do tengal ongkum ni pastor ka message jong pi ngakwa menta pat ka message ka khubor Christmas ka bepin ai na ka menta ki bepet for front media ki bepet babun ba ngakwa pin ai ka khubor Christmas jong pi par hari nantung ini poi pat sakoi pat ka benta okay te da ka borom ba kubli shibon pi ai ngai ka ni galat ban ya sam ba ban bentai ka ni ka khubor Christmas nam ta ju pi baro ki parlok ki parjor ki baya page ba ki baya jingok lang ya kani program ya ka Forefront Media ka wanra kani ka ayam Christmas ringkat lang bat i ba Christopher na kani ka studio jong ka Forefront Media nga ai kubli Christmas shwa ya pi baro ka kerteng ka ba koror tam ka jong torang Jisu uba hakani ka por ba kani ka samoy ka ba ngingle poi bang sasisien how news na marajar apusan ka deyengi bangin penkongsan ya ka ba kongsan bat ka ba kongsan hakani ka ayom hi kolong ukris Jisu ukris Jisu bolong khonju blai ubalawan ban long khonju brio namar ba la katahi kam long ka ba kongsan ki baro ik bangi le ki baro ko ik bangi ya shirhem hakani ka por kinong le nei ndai la katahi ka yo ban yo ya ka jaka ka ba kongsan la ka long ka bangi ya pelut por hayang sem men ya kemen lang kata ka ba la long ka por bangi le jingo bahiyang sem men ya le kemen ka disha ka jinga bam ja ka jinga bam putro kata ka ba rei ladangim don pede ka daw ba jong kata bar ko ka jing le kemen ka jingi ka balong ka ba kongsan kenong le tikom tangan ni por ka shimi ni ka bu ban pen mawengi ublei u kata ya ka pertai gospel yo ni song balai ko ba khandrio ka long ka ba lala lendet daki ba bon ba daki million ki prio rei ka ni ka jisha kamrem ka ni ka jisha ka long thamai be ki por ba namar ba ukpa jingi ba beneng u yangi kata bat ba kwa ba iweru nangi
ngin jot ba ngin do le ne ya ka buram ka chung blai bat bangin la ya ka ban yo ba ban poi sha kata ula a yang ni namaru e ya ni ula a yang ni yolo khon bala khamar wai banga kwa ban puli ya ka ni ka khot ha ni ka por bat man chupun ka mau kloi ka banga pen sngau shi pi ya ka ni ka e ba u pol ukren sha ka balang ha po galatia ya ka ta ke e ba u blai ule tholu pa na do ki nong ni tholu pa ki ba min barem ka ba sedang na do kitab Genesis ka ba u blai hi dele di ukren baru blai pun sngau shau Adam ka em baru besen ka to ka per ban pen ka ma bu sumba ja ka brio ka ba kren shapang u Christ Jesu oba uban kha haka jingwan long brio jo naga thaisati bat katakan jahi bet ka bor ka baken jable ka balong bet ka bor jo musim juble shashkor ini kentien ban shupun ka mawi ini kentien ka ba uni brio jo blai uang ba upan ka mawi ni ya ka ni ka jisha ka ba ni de ya ka ban ka maw ba ngim de ya ka ban klet ya ka taken bat haka lenong ka ba saw ka bu tho ya ka shiti jo ka balang ka po galatia wang ini kentien bat haba ka lenong ba saw ka ba saw bat haba kata kaya ka badap yang ka Christmas ka keren bat kaya tu yang ni sepang kaya ka badap yang ublei jugi ayom ba ublei jugi por bagi samoy ka Christmas kala day kata arajar sama shwa haka ayom blei kala day ka ayom bat ka samoy bat ka por ka badap yang om shumla sukha bat ka jingwan long bri ko jung Chris kam lam sulong random nani kam shumla sujal kat balap kat bashem kala day ban day hi bet haka por jo kaya ka badap yang bila ban mudur ba ka jing kha yu Chris ka pen kala lu history baro what ya ka jing kenya ka sngi ka tarik yu bana yu snem ro kalong hadu kata kalong scam kalong tikna bat kalong ka bakongsan ya hadu kata ban mata kada wat upol pen ka ma ba kaya ka badap yang ublei ula pha yu khon kan mau ukhon ublei Chris Jesu umnon jing sedang umnon jingkut ulalong na bom jingkut kamu umnon jing sedang umnon jingkut kamu yu khon la ai khon jublei la ai ndai ong la ublei ula pha elu khon bo unlong bala kha bre yu khulung la kha ipuli ka je tholu pa kitab jung Israel nom khandai do kamari ong for unto us namarang la kha yu khon khulung la kha yu khulung te la ayu khon bat ban kha ya uda ka brio hapo je ka hukum Jesu la don kam ban long bala kha hapo je ka hukum namala de bun pun emingi na kata ka jinglong kita ki bala sha penrem da hukum hi udi ban long bala kha hapo je ka hukum baru Jesu lawan om dei tamu long bala kha hapo je ka hukum lon long bala kha hapo je ka hukum khnang bun la ban im ban pendem ban penbiang lut yi jing dawa ki bapura je ka hukum kata kalau ibingi puli gospel Matius yang besan wangam lawan ban penwai ka hukum ngalawan ban pendep lut ki baro di nomor bulu yo ban pendep ya ke hukum hi bulala ban lek pada sekading pernah sangap usong susu upol ni bahkan bunong bala khapo jo ke hukum ban siuspa kita baro bapo jo ke hukum pak Christopher ma piba manga ngilong hapo jo ke hukum ko umno ngilong kinong pop ke hukum umno ngimla ban imi kata ka kerdan ke buble lokot ngimi imi kata ka jinglong ke jana ke buble ulong hukum ke mudui ngi kata hukum gamla ban penjana ngi ke hukum gamla ban penimi Mereka hukum ye tu ke bengi ngilong. Baru Jesu wan baru ulaim ban kha po juga mereka hukum kam shimla ban penrem yo. Hukum kam shimla ban mudu yo mar ulaim ban pendem do ka baro. Kumu brio ba janai. Nomor takara ulawan ban kha yo po juga hukum khnang ba unyo ya ka ban long mo uba siuspa yangi na kata ka jing penrem jangka hukum baro. Kum kita ki bala sya penrem ka hukum ka penrem. Rehang ni hagani singi ngakwa man pensolang ngi baro namar bu bleu ngi hadu kata kwa ngi bingin sa pitep ka wei na ki jing sha tangon ji gibreu mata pitep ki bon ki babon ki doni gani jing pang ka biki onka mental health ka jing pang ka jingmot ka jing perkhat ka ba ha uthiet jong ka bare uthiet ulong be kata ka e ka bangi tip ba kata kalong ba kadon ka jing penrem kadon ka jing mudui kadon ka jing sorem ki breu namar ka jing mudui ka jing penrem ka jing sorem kata kejimu je perkhat joki hadu kata kalau ke ibaga hukum kalale ban mentau bleu kwa ingi bingin yo ban lanjut ni kita ki baro namar bahabu Jesu lawan ya ban shimi ka jinglong breu hi ban long bala kha ban sius pa ingi na kata ba ni da ka bangi pedang ya ke ga uai ngi ya umensi mo jo polong ni wang khnang bangin la ban pedang ya kata ka jingting khon hakani ka ayom Christmas kani ka long ko kubor ko ki parlo ki be ko kinong shashkor jong kani ka front pindia phim haban long marau sa sha ka jing penram phim haban long marau sa
syaka jing sorem pim hap long marausa shik jing kerni shikitu jing ban khia shikitu jing ling a jing pisa ki ba ka pop ka jing long tra jing long pop ki bani mar ublei ula da ban siu ka dor ka jing siu spa kala long dau Kris Jisu ba mengi mentangi la ya ka ban diam ya ka jing tingkon hakani ka ayam Christmas nakani ka studio juga Forefront Media ngong pediang ya ka jing ai ka ba crowd tame pediang ya ka jing tingkon Pila ban he ban san le se kata ka jing he jing san ha pi so ba pim so khon ha ka yeng ba pi san la ni pim so trai ha la ka yong long sam ha ni sing ong ka ni long ko khubor ba pha u blei u ye pi ba blei ku ai pi ba pin em kum u le ne ka ba u la jie de pi ba pin long ki khon ka jong ta ka long khubor ba pha u blei da ka mon so ba u jie de pi ba pin long khon jong u jie de hi ba namar ka ta u la ayu Kris Jisu Ubada kata ka jingwan ban long khonjung ubriu habu Jisu lawan ban long khonjung ubriu da kani galenti mangipat nila ban long balating khon ban long ki khon ke jong blai bat kani kalong ke ibu polo ni mangila ban long ki balayo ya kata ka jing ting khon ka ba da upat ba namar la pha ya u ba ulong ba pelong ni bangila ban long balating khon u blai ula ai shingi yu men sim jong khon ba da ka dono jingi baro ngila ban kang awa ko pa hakani ka ayom Christmas la da pimpat jula ban khot yu blai pa mano hani ka ayom ngadwai bo mun sim ko jublei un penyo shapi ya kata ke e ke ba phi da ka jingai baro ka badon kam nga ba pi long tong bangin ngai ya kani ka khubor ja kani ka ayom bo bleu la e ka ta lo ITU khon bala khamar wai bala we bangai hu nom jat shu ni tam bum jat shu yo ban long la ni pi yo e ka ban long khon jong blei but why shapi yu mun sim jong ba phi la ban khot yu blei aba ko pa but ngakan mau sa e le ni ka sien ka baning kong ka bang yo ban ma de kani ngar so thu ya ka jing weng no ya ka to ka jing sngo khun swet ya ka to ka jing sngo bam long ka to ka jing sngo bam don bam don jing kermen ka to ka jing so bam don lawe ka jing wan jo ka ta ka jing kermen ka jing ka jing wan jo ka ta ka jing tho pau ka jing wan jo ka ta ka jing kemen ka balawan ka jing wan jo ka ta ka jing su ka balawan haba la yo kon pediang yu mun sim ju blei haba bleu la ting khon ban khot engau khon ju blei non ka ka kham ko dor ban ya kata ke bang liok ban pediang ha khlemat bang liok ban ngai au Kristi sunga dua ya kani si ba ma phiru pinyo ban pediang ba pinyo ban ma ya kani ba pinyo ban khot ju blei aba ko pa namar ngapun kot ya ni khubor ba pun kamau ni khot upor om no ong namar kata phim long shu ki marau phim dei ban long marau shi ka pop marau shi kita ki ba ka pop ka palong marau ni ki jing kirni ne ki jing sorem ne kita ki jing penrem ne ki baro ki ba ka pop ka don kata ka jing long ka ba kala ban palong marau hari si nganyai ba phi ba manga ngim hap ban long marau shu ndrei ngila ban long kita ki khon ki bala ngilong ki khon ngilong kita ki nong ya yo benta bat ublei dau Kris ngap sikat kata ka jing ai hari Christmas kani kalau ji ai buble kwa ban ai pi to khot ka bhanyom no wang namar kata phimlong shu kita ki mara hon ri khon balar philong ki khon philong kita ki nong yo benta bar uble dau Kris wala wan ban long ubrio da ka jing long ban kha ka mu kholong bara kani kalenti mangi la ban long ki khon ki jong play balar ni long ki khon ki jong play ni long ki nong yo benta bar uble dau Kris ai ku blei ka Forefront Media ka ai ngai ka la ban ai ka ni ka khubor balar phi nge ka ni si bat phi plai ka ta bat phi khot ka pa ru blei nga duai bu blei pun scam ka ta da bu ai phi ni ka ji ai ba khrau ta me to ka jinsuk jong ka Christmas ba ka jinkmen ka bam don ktien ban ba tai kan yo ban dap ban chilai phi ka yeng ka sam jong phi ba ka jing le ekmen jong phi ka ni ka ayom hi bar ka we blei ka khui phi baro na ka ni studio nga pan manai ka ni ha ni si boleh shibun ba ka boleh shibun pastor ke mentang ini poi ka benta pat benia ruai no so ngia pelong jerai ngilo pelong jingruai no jingruai nam ta Christmas oh come ye faithful joyful and triumphant oh come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. So come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us
us adore Him, Christ the Lord. Setelah nih. Bertelek men Putrai lawan Bertelek Yusim Topian Donut baro Yuai jaga Neng pertekin risa Neng pertekin risa Neng bat pertek token risa Obat sosi what I jaga Nisen rom jing tala Jing kerku Wan I kerhai Jing tem penduk pen wai Jing tem penduk pen wai Ya jing tem ban penduk pen wai Husen syariah berteda ho Ben riu da jing aye Babu rambat Bat him pen bra Jing it bat jing pela Jing it bat jing pela Jing it bat jing pela Jong joy to the world the Lord is come let earth receive her King let every heart prepare him room and heaven and nature sing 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 and heaven and nature sing. Pastor, soisin kublai shi bon ngilayo ben pet ki kubor ngiyo ben kreni ki benta bon kam ka message jong pi na do kapor ba pilaya ai na ka tin jong play bat ru kumju kini ki jing roi na kaliang kani ka studio jong Forefront Media ngai kubor Christmas ru na kaliang jonga bat na kaliang jong ka team ha Forefront Media ngi wish ya barkhot ka Christmas ka basuk ka baklan ya barkhot bat ru kumju kani ka snem ka bandangwan arjara phunriu ka ban bha shu ya ki bapet ya kani ka Forefront Media bat kumju ya ka jala borok ko we kublai shibun Amen.